School St. Mary's Higher Secondary School Ranglang. Ringkan pat kin nong hikai ka ai Khublei baro kibala no senyang syaga jingjop jong kane ka LIGHT-Tbeh. Khublei shibun Khublei shihajarnguh toblei try kan rat unang yai ker khuye phi naga banta kini ki kam sentiment sim ba phila no senyang syaga jingjop jong kane ka program jong ka school. Ngiyo ihang ne ye sa Mark, sa Francis, sa Bedwell, kibala Tracy-tom, ban sam ye ka jasong siya ki paiba. Ngiyo ihang ne ya ki paiba, kibaya lum, ban thit ya sleep LIGHT-Tbeh. Kalain ka bajrang henry ke apan thit yo slip LIGHT-Tbeh ban khan ye ka pokkan asep kum juru ban lesson tumen sim na ka banta ka school St. Mary's Higher Secondary School Ranglang. Hang ne ngi don samla David Marwin, samla Wanda Hunternyang, samla Anita Marwin kibarang bunkam ban ayo slip ringkat bat kinhui kai school jong St. Mary's. Hangning yo i Miss Lucy, Miss Ayusha, Miss Rebecca kibarang bunkam bandi alumeri panapuri na kabanta ban ai subha ya ki kun samla bergi paiba ki bakwa ban mat ya ka alumeri pa khle ta kini nong hikai ki bala yo training nadu South India. Ni kidang ya bunkam banthit ya uslip uba arpho tingka ha ka counter ka ba badon ki ba ya shimbanta ha ka ba thit ya uslip ban khan ya ka bokan osip niyo iru ba kidang ya bamja bat ki nong hikai ki ba sam ya gi just song sha ki pai ba niyo i hang ne ye kong lujina ya i Miss Bibiana bat kinong hikai ke brang sam ya ki jasong kimbes kini bunkam ha ka ba ai yau alumuri sha ki pai ba kini gitan man langut kilapan pau ba alumuri ba bangha bat ka jasong kababang hado kata-kata pelai snup hana ka benta jungki yo ihang ne ya i Miss Martina, Miss Marinala kong kwirina ternyang badi kong hepau ki barang bunkam ban sam ye gi jasong sha ki paiba kum kadakashin ban pam haban nakadang na ka benta kasni buram jong ka parish. Program kilalong ki bajab Khublei shibun ya baro.